Hagan ke Kirish Bakhuid tong in Dubai nagabinda turbina karbani but ba elbius pariyam but kin dying wood ki khul Dubai ro nagabinda daman ba karbani ban sa shapuit mindaga Sngi nagabinda ka jumpang appendix Dubai nagabinda Michelton nagabinda ka jingdumo chungi baro Duai nagabinda Yanis Lindo bania ka jingarku ka jingoi jingkhia pura Duai ro nagabinda Bud Bor Simyong ba bania jingkoi jingkhia naka jimen sao Lai spot like Wan baru ko hemen ko para Wan yaro jing is nei ba jing ha Ka jing i klem jing stam klem jing ku Jong utrayu bom juku Ngan yai ruai yai kenur ya utrai Beragam bahunang leklem wai Nasudaya Maria umudur Sngi usai kaperte yakiklur Wan baru ko hemen ko para Wan yaro jing isne ba jing ha Ka jing it klem jing stam klem jing ku Jong utrayu bom juku Pohimen ko para tongin sangu yau jisu nagabinda ka jingai ka jingar ko baro kabangelayo pediang hagini gisngi jongi inner healing retreat jisu lakar ko karhai yapi bad ulapen slay yapi pen dimai yapi daga jingi spoon jongu ulapen koi pen kiamet bad men siam sangu yau jisu nge duairo nagabinda baro ke bashimenda hagani gi yukirish Bakhuid na jingai na ka online ba baro ki nangyo jingai ka jingar ko lemba ka jing duai hagani ga ayam Lent Giduai na binda ki bapangi bashitam Giduai na binda ki brio ki baran hapden ki jing chinchar ha kerteng ukpa baru kon baru men siyem Bakhuid Amen ka jinga e jungu trai jungi Jesu Christ bad ka jingi jungu blai bad ka jingya slak jungu men siyem Bakhuid kendon rengkat bat pi baro Ringkat bat biru ko himen ko para tonginang sangesh por ban ko sulai hala ka donur ka men siyem kum juru ban shim yaga jingrai ka baskem ban yaine baru Jesu da ka bakin died yaki pop baharo naga jingim jongi bon sin habangi kongu yaka pop ngidang kin died yaw Jesu haba ngi berngia yalade hakie ke baro janga perte ngidang klet yaw Jesu bon sin ngila klet kumne bon sin ngila kin died yaw Jesu habangi tarais niyo yaki himmen ki para ikin died yaw Jesu ko himmen ko para tongina itilut baro ki pop jongi ki jingduna jongi haw Jesu But such a sin ngit pan yaga taga bort mai halo jongi bangin la ban pin briang yaga kubar baba daga jingim ka jongi Katrai Jesu sait kud yangi na bahara ki pop jongi ai bagas nam jome ka nam ban tuit halo jongi ivai pa ivai minda nga plam
hau play badan gor baro pada happy ko himen ko para bangalale pop shipun dagi jim parkat dagi tin dagi kam dagi jinglek dagi jinglek palat jonga dagi jinglek palat jonga dagi jinglek palat bakrab jonga namar kata akar padi ka Maria Bakhuid kabayasa ka teisoti ya ki angel wa kiri kuid pada pi ko himen ko para bentuai na kabintan jonga how try ublay jongi ublay badan bor baro nis ne yangi badan dalam mapi ki pop jongi unyalam ingi shaga jingi bam jikut Amen. Kinrat ko blay yangi try kinrat ko blay yangi ni duwai nagabinda baraki jingang nur jangi jingang nur shimet but jingang nur jangi inkasem jangi jingang nur jangi bapangi bashitam but gibas ngau jinjar gibas ngau kotlad ni duwai nagabinda baraki jingtumu kabapi bu hakamat jangu jisu hakane ikelima to ai baga jings ngau sene bakkalem sange jame ko trai kan pin kuit but kan yada ya kabalang jame but na bakkalem mame kamla ban yang scam to ai ba en senshar ya ka barabor daga jinga e jame da utrai jangi jesu kristo kon jame ba im bat senshar renkat bad me haga jingelang kawai jang men sem Bakhuid uble junam la junam Amen. Kajing pule nak kita baar jong kisim. Hakito kisngi unaman urang ba perton jong usim ka Syria. Ulang ubre ubakrau hakmat ukanrat jong u. Badya uba lanyau baro shibun ya uba lanyau buram shibun namar dei da u ba utrai ula ai jing job ya ka Syria. Ulang uriu shlur baklan bor nrei upang nyang tholi kalajia bahakawai naga jinglet kurup jongki ki Syria kilayo rongkoi di ya kawai kasamla khna nari Israel bat kaba lakala long ka syakri ya ka tanga unaman kala ong hala ka kanrat badai da ukanrat jonga unpen I yalade ha unong ya thulupa ubana Samaria unpen koj na u nong thol nyang tholi jong u kumta unaman lalet yathu hau kanrat jong u kasamla kaba nari Israel kalaitu yanga kumta Deus im ka Syria ulaong khilet menta bangan phashiti shaus im ka Israel kumta ulalet bad ulara badu shipau talen karupa 9,000 shekel kaksiar bad shipau riam ka jankob teulara ru ya kashiti shaus im ka Israel kabatho kumne haba kane kashiti ka po shepi to tip badai manga ubala pha shepi ya unaman ushakri chonga baphindup pankot ye u naga jingpang nyang tholi
haba usim ke Israel ula pule ke siti ulakat yala kijan uong artat hato dei ublei ban peniap ban penim ba une ubri upak tin syanga ban penkot ya ubriu na unyang tholi jong u hada perkhat bat pej kumno uwadong banya kajia bat nga Andre haba Elisha ubriu jong ublei ulai usngeu ba usim ka Israel ulakat yala kijan ulapak tin sya usim uong balai pi kat yala kijan pa unwan syanga menta bat undup tiap badon unong ethulupa ha Israel kumtau naman ulawan balagi kulai bat kikali kulai bat ula sange hakmat jingkang kayeng Elisha bat Elisha pat da ubriu ban ong hau kilej sum hawa Jordan nyausin bat kado jongpi kan sabhabiang bat pin sakuj artat ndrei unaman ula bitar bat ula leitno uda ong hapej ngalang nang perkhat ba unwan ya kendu yanga bat unyang bat kerpat ya kekerteng utrai ublei jong u bat un kawe ya lagi ti halor ke jaka bapang bat penkot ya u bapang nyang tholi hato kham la ka abana bat hapar kiwa dasmakus banya kiwa Israel baro umla bangalej sum haki bandup khoj kumta uphai bat ulalej no da ka jingdom ndrei ki sakri jong u kilawan hajan bat ki ong kokpa jonga lada unong ethulupa ula hukum ya phi banle ke ei ka bakrau hato phin tre banle yakata katno lele kumba uong hapi to sumar bat phin sakhuj kumtau la le hiar bat ula pengam yalade nyausin haka Jordan katkum kaktin ubreu jong ublei bat kasni do jong u kalalong biang kum ajong ukunlung bat ula khuj phar te ula le phai sha ublei bat ka kunhun jong u baro bat haba ula poi ula yang hakmat jong u uong menta ngatib ba omdan blei ha kaparthei baro handrei tang ha Israel kaktin jong utrai Sam sapuar nomor news pa atula. Mesim jonga gatrang ya miku play. Kumpas tiang umpoleu kas ke mesim jonga gas tiang you play. Gatrang uplay ba im la nongan pawa macong Snyang lanungan wan bagan yo iya miko try markman mit Sngi jauh mat ngayam na banong shun jong aku play ki kran saron ki keli ben hang no utau play jong Ya mitrai kanungan snyang lanungan wan bat ngan yo iya miko try markman ngadiau snyo si habaken mau kum no ngaju ya lam kibril banek syajing kentang jong me hakmat gakmen karwai badba ya mitrai kanungan snyang lanungan wan bat gan yo
amigo try markman. Yaro you try, o Christ Jesus, yang joy bersiapkan gospel jongu. Hakaya kababiang alasya skoria pi, mentakin ketakaya kababiang, mentakin ketakas ngicing penim. Ya roy you try, o Christ Jesus, yang joy bersiapkan gospel jongu. Utrai undon reng ka batpi. Kabapiro. Kajimpuli naga gospel Bakhuid kat kumulukas. Ram megusai. Ujis ulalesha Nazareth badula kren hakipaid ba ha kasinakok. Shishanga ong hapi. Omdon unungia tulupa ubayoburom hasnong lajong. Henry ha kajing shisha nga ong hapi. Ladon shibun gi riken de hari Israel. Ha kaporu Elijah. Menba la penrang yaka bening hadulais nem Henry banai. Ladon ka nemsunio kabajur kaleng kari. Pinban yau Elijah shimpa shakawainaki Henry la patang sha sarepat. Ha Sidon. Shakaway kabriu kabasa riu kente. Baladon bunba kibasa nyang lingkot ha Israel ha kapor jongunongya tulupa Elisha. Pinban wat ya uwe naki shimla penkoid laitang ya unaman unong Syria. Habakila yusngo yakane baro kibaladon ha ka sinakok kila dap da ka jimbitar. Kila yang joy, but kila shop yau shabar kashnong. But kila ialam yau shakliyarulum ha uba latte iya kashnong junkie. Kanamba kinyo ban kenyat yau sharia. Henry upat da kabayait napadeng junkie ulalet laka lenti. Ka gospel jong utrai. Kasinyara amigo Chris. Ko himen ko para bait hautrai Jesus Christ. Hagini gi jimpuli baro ar minta kasngi ngiyosngo ba kidon ki bruyo bala wan bad yaw Jisu don ki bruyo ki ba pediang yaw Jisu donro ki bruyo ki ba kentait yaw Jisu donro ki ba kongo yaw don ki bam kongo yaw haba ngi kongo yaw ble haba ngi nget haw ble kadon ka jimmantoy shibun ha ka jingim tendeng ha ka jingim jongi ngi bitar ladang ishim ya ka nuksa jonga jingim jongu naman ulawan da ka jinkmi lendi bat ka jingtrang banya kendo ya ubale bat ban banyo pidiang ya ka jingkoy jinkia haba ulawan udon ka jinge ulatrang namar ba udon hapadeng ke jingtalot namar upang badukko aban light luid na ka jimpang henry ya ka rukam balabatai dawunong ya tulupa kam shimla pinhun satyayawu. Kala pintolot pinpan yaga jingay jum. Ula wanda ka jingay, ula wanda ka jingtrang, badukwa ban yomad yaka boro bale. Henry ka rukam batay kam shimla pinhun satyayawu. Pinpan ka jimbatay jungunong ya tulupa. Jimbatay jungunong ya tulupa kalong ka sur jungu bale.
kasur jongo bole kamshim la pinge tiau pinban kasur jongo bole kala pindom yau ula dom ula bitar namar karukam kabau bole ula ongyau banle banyo jingko jingkia kam yedeshu bat ka jing start jongo kam yede durshu bat ka jing start jongo bon sin uble ukran hangi bangi kendait yakasur jongo bole namarba kam yedeshu bat ka jing snautu jongi kam yedeshu bat ka jing start jongi bad ngistang banjingai no pen banau bole unaman ula wanda ka jingkame lendi Henry ula do jinkermen haba ula do jinkermen ula dom ula bitar yau nongyatu lepa ula bitar yau nongyatu lepa kabamud ula bitar yau bele nama romla satya bangeit namar ka jabin jongu kamyade durshu bad ya kaba uble ula betai yau banle haba u Elisha ula onki leit ban pingam yalade senyusin hakawa Jordan kata ka jimbatai kamyade dur namar omde Elisha ula on Elijah ulang tangga atiar and reu pade uble ula prasadia u hau mensiam Bakhuid badon hau badu ble hi ula on konaman pi leit pingam yalade ngan verleya ka kampala henre nagabinta naman ula perkat ban pin koit iyanga bale uble udon kam ban pin ngam iyanga inyusin tendeng kane ka trekam kane ka jinglong kala ban trekam haga jingim jongiru ngim don jingyaisha mensiam bun apneng jongi ngim don jingyaisha mensiam shimnuksa haba pipang haba pishitom haba pisno jingja haba pisno kot ngi baro haka jinge jongi ngi persham banduai ngi paterwa mas lese ngi late shaka jaka baduai ngi leishin ngi late arsin ngi lese laisin nangda ngi perkat ngi yol bait yakaba ngi pan lada kram yo ngin stang ban du jingermen ngin stang ban sngo betar kendiat ngin stang ban sngo tut hakamen siam jongi kan ngi sngo baka jinge jongi ru kalakata namar ngala duai niam katnesin henry ngambat yo jubab ye nau bale nang dang ngin stang ban konguno yaki ke baro saudong ngim don jingyai ne ngim don jingyai sha hakamen siam habang imdon kata ka jingyai sha men siam ngin stang ban kongu penban ya ka jim perkat beriu ngi perkat kumba perkat ya ki riu paid ba lemen stort ha ka farengyo ngi perkat kum gi riu paid ba unaman ula perkat kum riu paid ba ula wan nadu nasriya hadusha Israel daka badon ga jinged henre haba upa bapoi pat hajanu bole ula perkat mar kompong bonsin ngidon kane ka jinglong ha ka jingiru jingim jongiru ngi perkat mar kompong banya ka ba menchiwa haba ngia kendo jinge hakama jongi nanda kas ngotanat ha kane ka jingjia kalong utau shakri ushakri ula wansha unaman padula kot kumno naman kopa hadu katno ni ushakri uburom ya unaman kata ka jingir jongu kala pinnung biang ya unaman ushakri umdon kam shishaban kot ya ukopa ushakri u chait kot kinran henre hangne ushakri ula kot ya unaman kopa lada pilawan adu nang dai badu ni Elisha ula ong ya pi kano ka kam ka ba lada wong ki leisha utaulum kita ki mau penjin dalale henry ula ong ya pi ki kam ba sukshisha henry ba le pi penat katne kata ka jingong jongu shakri kala pinjam yau kala pelong yau ban perkat arsin kala pelong yau ban perkat kumway pa ulayo biang jinge tendeng habangi snowcoat lad
habangis ngau thlor men siam don ki shakri lese kilong ki brio hakibang imjuk kein kerdor eye ngimjuk kein kerdan eye yaki henre ki to ki brio kilaban pinkalla ya kalawe jongi kilaban vanra jimpen dimai men siam ngimde ban kein sting yano hakajingim jongi man ki brio ki wan shaka jingim jongi da kabara ya ka jingkarku ki brio wan ra jingkarku ngimde ban kentai ladau naman uyaine ha ka jingdom badu pa peniap no ya ushakri kat uni ushakri wan kran start yanga ulaban peniap lada unjindala peniap ne leben yawo unumyo jingko jingkia ko himmen ko para uble udon hasenda jongi uble udon ha shalindat jonga jingdom jongi uble uap shalindat jonga jingdo jingerman jongi uble uap yangi shalindat jonga jingdalot badki jingsosi jongi tangkawengi don kam snap yaki shakri bawan ban penjam yaki jingdom jimbitar ki jingsinyu kabahapo jongi tendeng habaki wan ki shakri ladangi set kelut ngin sedu ya kalat kalindi kaba uble uba bu hakama jongi bandup ya pediang ya ka jingkerku ka jingae ngim deben kang ya uble kumba ki pai di Israel ki nong Nazaret kila kang ya ujisu bad kila mut ban penyap ya wo namar kim shim la sotu ya ka jingkor jong uble bon sin ha ka jingim jongi ngiru ngilin len ya ujisu kindait ya ujisu bad ngi hiar na kerdan jangka jingit ngi hiar na ka jingae hakane gi ukrish Bakhuid tongin duwai pau jisu in pli ya ka lat ka lindi batimai man ka kelip mat banginum pindulat lanoru em haba ublai utarwa hangi ya ka jingkarku bad ka jingae ha ka jingim jongi jisu be it karko kardo yangi pensle yangi pen khandang yangi bangi nges kem bamadon hang ne rangkat batngi ben karko yangi bangin do pli lat ba kadlindi jame kalong ka basaizo haga jingim jongi en yaro ya utrai Jesu Christ Jinom la jinom amen in play ka jinget ka jongi nganget au play upa badan bol baro unong tao ka beneng bat ka kendau but how Jesu Christ kun pamarwe jongu utrai jongi yau bela puna mensiem Bakhuid yau bela kana ka Maria Tesoti bela chale ben hapo Pontius Pilatus la sana arpna yau la yapna tat yau ula hiasha ki bayam kagasni ka balai ula mipan ki bayam ula kiyo shabeneng ushong shakamon ublay upa badan bor baro nang da ban pat ban bishari ki bayim bat ki bayam nangit ho mensiem Bakhuid aga balang Catholic Bakhuid aga jinyaslo ki rikuid aga jimma ki pop aga jimmi pat ka do daga jingim bam jikut amen Light spark from away Pekaniga jinterwa pejangi kutrai Katkabangi don kendra ngisau babanai Jiknya jong mitrai Jiknya jongi Jong mitrai jing jongi jiknya jong mitrai jiknya
Toya duai ko kimen ko para baka jingkinia janga ba jampi. Kallang ka ba priang hun hau bleu pa ba don bor ba ro. So try ding jingnya ni kiti jongpi aga mata ke jingaro ko ram do ne jeng jong jing to yangi ba ka balang ko jong baro ko wei. Ko try to pen kala na ka benda jangi ya kane ka jing tarwa da ka bangi shakriye me shaka sakrament ba ai jingim da ukre so try jangim. Amen. Utrai undon rengkad bat pim. Tengah bapiru. Token tiyo yalaki doinod. Kiti ki sau try. Tongina ingo ya utrai uble jangim. Ka shong hok bat kate. Dashisha kalong ka ba shanghok bat ka bade. Kadeti jangi bat ka jimpenim yangi. Hamalla ka por bat ka jaka banaingo yame ko kinrad. Ko pa bakhuid. Ko ble badon bor bat bam jikut. Namar mela hukum yangi. Banai kangu kadem jangi. Da ka jinglan lade. Knam ban pindu bor ya ka jing sarong jangi ki nom pop. Bat ban perlong yangi ki nom pertu bod ya ka jing spoon jame. Haba ngi ya ailem ya ka jimbam jangi haki baduk. Bat kum da ngi pendon buram yame. Rengkat bat berlin baki angel. Khatba ngi penpana da kawe ka sur ya rom. Bakhuid you try. Bakhuid you break it by. Then bamber take it down. Dakaburam jaume. Rayo sana shadron. Rayo sana klempo. Rayo sana you play. You know. Yaro you tawawan. Akan kerjeng utrai. Beneng baper take it down. Dakaburam jaume. Rayo sana shadron. Rayo sana klempo. Rayo sana you play. You know. Kohimen ko para kaneka lang ka por kapakentang tam. Ha kaneka por umensiam bakhuid hapo jangi uniakundo ya umensiam bakhuid jong ublay upa. Ban penirlong ega jing trang jangi. Ban pen menda ya Jesu hapadeng jangi. Hakamet baga snam ka jango. Banginang IT alade da ka jing riu blay. Bangindup ya mad ya ka kampala. Man ka kelip mat kalong ka por jang ka kampala ha ka jingim jangi. Jesu terwa ka lahat ka lindi yangi. Tanginang pediang da ka jing spoon mensiam. Bangin long ki kun ki batimai. Dashisha melong bakhuid kotrai katamay jong ka jingkoid barom. Namar kata ngi karpadiame to pen kuid pen kantang yakini ki jing tarwa jongi da ka ba pa ya umensiam jame kum ga umjer halo jongi bakin kalalong yangi kamet bakasnam jangotrai jongi o Jesu Christ. Hakapor baladino yevu badala kamons ngaba ula pediang ya ka jingsha shitom ula shim ya upu bada kabaingu yame ula kedia yevu badula ai halage senran u ong to shim batobam na kane pi baro na mar kane kalong ka medjonga ya ka bainaiti na ka benda jumpi. Haka ju keru kamenda la ya bam ula shimya ka kuri bada kabaingo biang yame ula ayaka halake senran u ong toshim batdi na kane pi barra na mar kane kalong ka kuri janga snam janga jutam batte mai bad bam jikut ya ka ben pen me naga benda jampi bad naga benda ki babon naga benda ka jimap ikipop to le ya kane ban kan mau yangam kos namba kardor jongo Kristo pen kuid yagi pen kuid yagi men siam hadin pen kuid pen kai pen kia yagi bapang ki bashitam
yada yang inau bamen naki kalam. Kajimaya jong kajinget. Ipen bra ya jing ya jong me ko try bangi pla ya ga jing ni pa jong me adu ba me Namar kata, ngi ki ba penmenta ya ka jingia bad ka jimmi pha jangu. Ngi tarwa hame ko tra ya upo janga jingim, bad ya ka kuri janga jim penim. Ngi da ai ngu aidem, namar mela nyu yangi ki ba bit, banya hakama jomme bad ban shakriya me. Da ka bas nge varit ngi kar paad ya me, bangi ki ba yo binda hakamet bad ka snam ukris. Ngi long ki bela penyat le khawe da umensi yam Bakhuid. Takan mau ko tra ya ka balang jomme, ka bela priyang hasatala ka parte. But penjana yaka haga jingi, Rengad badu Francis upa Bakhuid jangi, Wilbert Marve no Bishop jangi, but badu killing do but kirinium. Takan maulem ro yaki himmen ki para, Shinrang bat kinde, Kibela yutia daka bakarman yaka jimmy path, but ya badu kibela kalat no haga jingis ne jamme, top pediang yaki, shaga jingshai kakama jamme. To isani yangi badu yangi karpad yame, Barenka but Kamaria teisoti Bakhuid, kakami jongo bele, Ujasa Bakhuid kurim janga. Ki apostol Bakhuid, Francis disease Bakhuid, but baru ki rikuid, ki bela pin sobaya me pateng la pateng, ngilong ki babit, ben yo bin dalem haga jingim bam jikut, but bangini ro, but pin don buram ya me, da ukun jam me, u Jesu Christ. Davu lembadu badhavu, kalong hamayu blayu pa badan bor. Haga jingelong kawe jung mensim Bakhuid, barro kaburam bat ke jingero, junom la junom. Amen. Ko himen ko para tongin duwai kumbau Jesu lahi kayangi bangindup roy haga jinget bat ke jing shania hawu man ka kelepat jung ke jingem jangi banginum pintu no kano kalat kabau Jesu terwa hangi bendup yo jingae ben roy haga jingkui kopa jongim pa bene kalong ka Bakhuid ka kapteng jome kanwan ka hima jome kalong ka mon jome akin daw kumba habene toa yangi minta ka jimbam jangi ka bahala kasni batamap yangi kerengkang jangi kumbangi rungi map ke beles niu yangi badwa delam yangi shaka jimpan shoy rei taplait yangi na ka bas niu taplait yangi karpat ko trai na ke jingsini barra haga jings bon jamme ta ai jings ok jings sign haga sngi jangi kram bada ka jingera ka jingis ne jamme gilait barabona ka pop bangin yo jingera na ka jingjen jar barra kat bangi dang ap kemelendia ka jingermen Bakhuid par ka jingwan pa jungonom penim jangi u Jesu Christ Namar ka jume ka long ka ima ka jume ka bor ka buram junom pa junom ko trai Jesu Christ me ubela ong ha ki apostol jamme ka jingsuk ngai happy ka jingsuk janga nga ai happy wat pe de ki pop jangi henry ya ka jingai janga balang jamme bad ha ka jingspon jamme to ai ha ka ya ka jingsuk bad ka jingat le ka we katkum ka mon jamme mame ubaim bad basensha junom la junom Amen. ka jingsuk ko trai kandon barabo renka bat pim Rengka bat pi dap da ka jingido Christ tongin ya ingu markelia Ko kun lam bro jong uble me baki no ki pop la perte dos yo se ne yangi
Hakami ukun lambro junga belai. Hakami bucket na ka pop junga prote. Sukito ke bala korsha ka jinga wai junga ukun lambro. Namar me wan hangi sa shasi limbagane ki yukirish bakhuid hakaba mela sa yangi da uppu na bani ko jiso
Yes ngo ya me na gabinda ke jing kroi jome ban wan hapo jangi wala rang im long ki ba hok bagi long ki ba pot andre mera jid yangi ban long ki jome karbo kardo yangi ko Jesu mangindo roi ha ke jinge bando long ki kon ba janai ki jome plai lodingi ko Jesu na bar ki jing to jing me ha ke jingim long yangi ki ba khoi amda me ha ke ne ga yom len karko kardoro ko Jesu ya ki ba phang ki ba shitam baro ki ba shimenda ha ke ne ki ukirish ba khoi na jingai don bon ki himen ki para ki karpade ke jing duai jong ki halo jong ki Jesu thai ki baro ki batia pang ha ki hospital ki batia haying ki bas ngo jinja ki bala sakama ki inga sen bala jon bala pra ya ki inga sen bam don jing su ya ki kon ki ba wadi ki kam ki jam ki badang yai battenge ka pule ka putti Jesu don bon ki jingang nur ha po jangi karko kardo ya borro ki ni ki kon ki ba shimenda ha ke ne ka mas online ai ba ki nang yo jinga e ai ba ki inga sen jogi kan kala ba ki nang yo jinga e jingor ko ba ka jingsu ha po jangi ai bor Jesu hallelujah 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 Jesu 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 hallelujah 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 la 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 hallelujah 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 la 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 hallelujah la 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 hallelujah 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 la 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 hallelujah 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 la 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 hallelujah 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 la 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 Jesus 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 hallelujah hallelujah la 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 aga jing rio play tonginai ti aga jingang no jongi kam da me ya aga jing duwai jongi banyo jimpen jam pura na aga jimpen chutam shipor aga da ka hokka sort jongene ki ukirish Bakhuid kam da me unis nem Jubilee ni it aga jing talot ke jing tuna ka ba ngim tip ba ka bor Jesu kanang trai kam minta lembagane ki ukirish Bakhuid koppa ubaha bening Tuai baga jingai mamelai hangi au kun jame Jesu Christ himmen jongi wal hakili leading janga jingi spoon kan klan hakidonu jongi au men siam Bakhuid kan kersium yang hangi yaga jingkermen bala kerku naga binta ka jingwan janga hima jome to ai baga jingai jome kan pen kala dur yangi shakinong lur lingka bamju shantai bandet yagi sembai janga hospital to ai ba ki to ki sumbai in pen kala dur na shapo ya ka jait pen ku bari ka parthe mariang baro ka we ha ka jingkami lindi batikana ya ka bening batimai pat ka parthe batimai haba enda ekibo jungu bammen la wengno ka burom jome kan ting shine junam ai ba ka jinga e jang Jubilee kan kersia biang hani ki pilgrim jang jingkermen ya ka jingang nur ekitia jingkan show happening ai ba kata ka ju ka jinga e kan pin sa priang ke jingkamen bar jing suk jongunong sius pa jongi satala ka prte shame ko play jongi ubala karku junam kalong ka burom pa ka jingaro junam amen ko pa jongi ba happening kalong ka Bakhuid ka kapteng jome kan wan ka hima jome kalong ka mon jome ha ka do ba happening to ai ni menta ka jimbam jongi ka ba ala kasni patama pingi ren khan jongi kumbangi rungi map ika beles niu yangi padwati alam yangi shaka jimpan shoy rei to pelai tigi beles niu amen kublai ko maria kabadap ta jingae utrai don bat phale kar kuya panam te kende balla kar kuya uso po jom pa Jesu ko maria Bakhuid kami jom kublai duai ne ka binda jungi ke nom pop minda da ka por ka jingiap jungi amen ka buram au pa de kuin parmen sim Bakhuid kumpa kadalang kapamit Nyngkong kumju minta para ko junam na junam amen to nginia duwai to ai baga jim pediang yaga sakramen jame ngi karpat ko trai kan manra yaga jim pen kuin bad kan pinyat li kawe yangi da ukres utrai jangim amen utrai undon reng ka bat pim Rekabad mu yaga kli jombi karpadi ke jingkar kuna utrai to ai ba kakti kamon jame ngi karpat ko trai kan yada ya upait ubakot karpadi me
Barenda melapin kud yaki to pin sngoba banai jingi kai kramba daka jimpen tengen kabaminda kin poish yaki jimba kiban sawan dau kreso trai jangim Amen. Blay badan bor badan karkuya piupa baru kon baru mensim Bakhuid Amen. Yali sup ban penpana ka kubar bahajang utrai daga jingim ka jompi. Nisango yaw lay. Number stand punyo. Tuhan sunong silspa asnya bukot yapi Tuhan sutrai Jesu Penkloy no pobabli no glory was left to one. Bale ben shuya ben. Shajgai nahu. Lem shem jing tiam jing su ale. Akmi alor digna. Usniak lensim jangpi. Ukyar kiti makyam. Yapi alak sakti. Tuhan no glory was left to one. Bale ben shuya ben. Shajgai nahu. Klem shem jing tian jing su palay. Kaburam haupa berku namun sim Bakhuid membawa lama Nyngkong jumta berabot 6 Amen. Enyoro yutra Jesus Christ.